Hadien ki jingmih kiba bun ki jingpyrshah na ki riew shimet, ki kynhun seng bhalang kumjuh ruh na ki nongïalam saiñ pyrthei hapoh ka jylla, halor ka jingthmu kawei na ki seng ka niam Hindu ban pynlong ïa ka Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra ne ka jingïaid rally ïada masi, bad thmu pynsngewthuh ban pynlong ïa kane ka marat kum ka kmie hapoh India baroh kawei ha ka 2 tarik u Risaw. U Bah Metbah Lyngdoh, u MLA ka Mairang Constituency, bad uba dei ruh u President ba rangbah duh ka party riewlum kaba heh hapoh ka jylla, ka United Democratic Party, UDP, hynnin ka sngi nyngkong u la ong lyngba ki lad pathai khubor hapoh ka jylla ba lada shah ban pynlong ïa ka jingïaid paidbah ïada masi hapoh Shillong, khlem pep kan ktah ïa ka shongsuk ka shongsaiñ. Ngam shym la ai jingmut ïa ki ban pynlong ïa ka Gau Dhwaj Sthapana Bharat Yatra hapoh Shillong, namar khlem ka jingthmu kan sa shu wanrah ïa ka jingthut hapdeng u paidbah, ong u Bah Metbah Lyngdoh da kaba kynthoh tyngeh ïa kane ka kynhun. Shuh shuh une u nongïalam ba rangbah ka UDP u la ong, to ngin ïa burom ïa kat ka jingngeit ka jong phi, ka niam kaba phi don, phi leh ïa ki jingleh niam lajong, hynrei wat wan bushlia ïa kiwei. Hangne hapoh ka jylla Meghalaya ngi don shibun ki Hindu, ki Muslim bad ki jaitbynriew bapher bapher, ki ïaleh niam leh rukom ha la ki jong ki jong, bad ngim ju pynthut ïa ki, bad kumta dei ban long kumjuh ïa phi ruh. Ngi hap ban ïa burom markylliang haba phai sha ka jingïaleh niam leh rukom, bynrap shuh shuh u Bah Metbah Lyngdoh.